Gor Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabal ri Kumharasha, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines but kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges batru hakador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka Ministry of Home Affairs kala Kenya antan baka jingdu nong ke India na ki cyber scam hakini kisan banai beralet no kalong kumba nyaw hajar klur tingka kata nadu ubnai kelalengkon hadu ubnai jemang mentau snam bar ki babun ki cyber scam ki de ki bawan na kari Myanmar, Cambodia, Vietnam, Laos but na Thailand. Karkum ka jingyo lum jingken jong ka Indian Cybercrime Coordination Center ka weni kishnat rekam jong ka Ministry of Home Affairs ka lalap baki brio ki bale ya kita ki kamtu kamthong ki le na ki jaka ki basngan bha bal ayarab eki da ki nong China bar ki don bun ki nong India ki batrei hakata kun hun ki nong thong nong shukor ya ki brio ka India kala seiru ik jingken ki babnia hau ka lalengkon mentau snam ka jingdu nong kalong 6000 shispa knai pu arklur tingka hau rempang kendai spa san puwei klur tingka hau leber 6000 klur tingka hau yayong nyo spa life week klur tingka but hau jemmang pan kendai spa kendai klur tingka ke India menta kadang ya keren bakini kiri ban ya trailang kumnu ban yok kem yakini ki brio ki baju million ban le yakini ka kam namar ba ke India kalam baki dan hadu sau pesan teli ki ketem jongki ha Cambodia santeli ha Laos bar ka weipat ha Myanmar bar kinong trei ki batrei ha kini ki ketem ki dei na keleng kiri ka perthai ki kam thok ki baki jule ki kenthum ya ka stock trading ka investment scam bar ka digital arrest ke India kalap ru baki don buon ngut kinong India ki baron bentalang bar ki baya trailang bar kita ki jaka trekam kinong thong katkum ka jingkhen laong bana Maharashtra ki don san pukandai ngut na Tamil Nadu san phuwei ngut na Jammu and Kashmir san phunreung ngut na Uttar Pradesh sa phuwei ngut bat na Delhi lai pu prangut bar ki babuon hi kinong India ki de ki basa akut shari nong wei bar ki bla sha penbor ban trei ha kini ki kam na marba kla sha thong na du ka basdang ke India kala lap ru ba yakini ki brio la pha shwash Dubai bat cha China bat hadin kata ka phia da ka kunhun bakin le chiki chaka ba pher